Menta kedai arpesa turik March ara jarap hosan. Kong ngai ku play pi barok perlap perjor. Ki baju sngau tenat ban page ban sngap. Yau new PK28 production. But kum juru ya kijing keren kijonga ki bang redep upload aki cut to kat video leng bajong new channel. Barang ai ku play new channel. Nomor leng bajong ni layok sibun kijing tip. Haga jing yadai bat imlang kasat lang kajungi. Te kamat keba nga ngadon ban keren kene kepor. Ka de shapang ka we kamat keba ya kluit bah menta hapok kene jela jungi. Bat kene kede haga jing yadai bat kata ka relbes. Lane kata ka lentirel hapok kene jela me kalaya kajungi. Bat khamtam hang ne hari khasi jengkia. Ka bagi tip kum kabri hunyo trap. Te klem le perslam ye kapor na kaliang junga ngakwa ban pensngeu ye phi hang ne ya kata ka kajing sngew junga ka concerns ka junga lane kata ka opinions ka junga haka jinge de bat kane ka project te na kaliang junga hichimet ngam percha ya kata ka lentira ngam percha ya kata ka lentira hindrai ka kebron kam galong haswa bangin pediang ya ka ngidei banda ti jeliu bha bat banda perkhat sani bha hatu kan wanra ye kejing bha ne kejing sniu kejing yok nong ne kejing du nong na kejing wan jong kene ka project lene kene ka lentiral pi te ka bening kong hi ngangan kedeu hang ne ya kilat jing yada ki bangi ngidon kam ban yada shwai lede na kata ke influx lane na kata ke migration kaban wan telep ya keri bat kajai benriu ke jungi kumbalang menta keri bekajai benriu jungi lane kajai benriu jungi na ya keren rea khmat perthei ladang ya keren tang khmat keri India ru om bangi long tang citro hendrai ngidang long tang citrit hak khmat jung keri India namar langi pe ya kata ke jingbun pai ne kata ka population barok ni kipat kasi jantia ngidang long tangkat ki nong song chnong jong kasor ba go hati te kajing bun pat ke jumi phi te la da wan kene ga relwe kin wan sibun kita ki briu ane kala ban kata ya kajai ben riu ke jumi bar hadu mentahi la da gidam lupa kata ka siksidul ka an ke ban ajing ya da ya ngi kajai ben riu lum ru ngimpat don kita ki an ki ban perking ya kata ke jingrung ke jingmi jong ki mender lani kita ke outsiders ki ban ki pat ki kan hurjai ben riu te haga jing dei bat kene haga jing sngew thu ke jonga ka ILP ka inner line permit ka dei ke badon kame kumbangi tip benta ba ka nek ILP kadang kotang haga me jong ka sarkar pedeng bat ngamla ban tip na kino ki daw ba ka sarkar pedeng kamla ban ai ka ILP hakani ke jela jungi te ka jing sngew thu ke jong ahi ka ILP de ka ILP ka siksidol de ka siksidol pi te ka ILP ke de ka bakerpang na ke benta ban te lakam ya kata ka influx ya kata ka migration ka ban gi we pat ki kan hunjai bri ngan ai tangimat haga jing de ba ka ILP ka de kata ka ain kaba kita ki nongwan nagi wepat ki jela jumi haswa begin wan si ke jela ke jumi bakin rung si ke jela jumi ki don kam lopa ki don kam shwa ban penbiang ka permit bar haba ki apply ya kaniga permit ki don kam shwa ban penbiang kum kanuksa ya ki jaka sa ki jaka shong ki jungki kita ki personal data ki jungki bat kum juru kidon kamban penbiang ya kata ka purpose of visit ke jongki ya egin kendu sya egin le ka jing temu jongki hangno kin sa hangno kin syong ka no por kin sa ka no por kin syong ka bagum ta ter but what ya kata ka police verification ro kede ban ai lupa ban penbiang lupa but anda kile yo ya kata ka permit tikin sayo ban wan lada kim yo ka permit kira la ban wan ti tang kan ne gede ke we ga mat ka ba ngi de ban skeng fu bagi don kami ya ka ILP but anda ngin yo ka ILP kan don ke jing shngan na kata ke jing wan room
be anjung be pat kan hujai ben riu bat gajai ben riu jung niru kan seskan king ladawan karelwi te lengba jong ben ne jing shisha ngas nyau dai ban ong ba no ILP no railways kat bang impat yo ka ILP impat dai ban priang ya kata kelentira te kendiat ngangam ong re ba da gajing wan jong kelentiral kan don be tang gajing dunong gajing yo dong ru kan don kenapa kan om slam tham kan ai tang kiman te ka development hi kamla ban ki step lemdang ya bun pai ka development ka increase da ka ba increase ka population pi da ka ba increase ka population kumar sa idok sa mo hadukan sya jong iwe idukan sya ibadi dagi beriu jongi badi sya dagi beriu jongi mo dagi beriu kasih benar jongi la datang mangi kasih benar hai tu idukan ngene di sya tang khatsan arpe mo dagi sisni ba la da wan part ka railway ka increase ka population kan increase ka jigbun beriu bat hai tu idukan endon ke badi sya dagi spa la ni aspa mo ta tu gamdon ka jing yo nom kum tapi te ha ba ki ne ki ginawan ka si ka jela jungi la ne ki beriu ban si ka jela jungi kimla rai ban wan kit lut baro ka jing don kam juki ki happy ban thit nang na ye ki mar ke mata ke marba marni na ni na ka jela jungi te hang neru kinong rap jungi la ne ki trash nong jungi ne ki beriu jungi kin sala abandi kita ki marap la ne kita ki produce ki jungi ta ka de tang ko be ki nuksa ka pare bat ki mar ki mata ki bede ban wanra na ki wipat ki jela ban pen poi ki jela jungi ru kin poi kloi bat kin poi su bat ki mar ki mata ki bede ban kit na ka ne ki jela jungi si ki wipat ki jakaru kin poi soy kin poi kloi kin poi su pi bar sa ka weru ka bai ka liru kaduna la da kit da ki kali prapeu kendai pel ni cispa trok da ka trempat an kit tang ci sikit bat ka bai ka liru da kit da ki kali kan poi hajar lah hajar da ka rel pat hanya spa praspa lepoi te hang neru kan sedon hi kata ka jing yo no bat sa ka weru ketak selukan penduna la da kit da ka relwi da ka rel bat kini gi ba up chane ci surok ban dia krong ru kin seduna te ngangej da wandung tiral gemot ki mar ki mataru kin sahiar dor pat ka jing mentoy kan long ya kirit kiria ki baduk ki ba rangli bat kumta ter en rai ka ka bangi ngidon kamers ngau thu ka long ba kumang ong duduk mene ke jing ma ka ba ap ingi gede tang na ka daw ang impat biang kita ki proper mekanism ban yada na kata ka jing chak ta ka jongi ladawan gini ki mende namar kum ong duduk mene bagi yebun pai yang ye duna pai ting nilak ban chak ta ka babun kiliang ha yo kam yo jam hiru haka tim thalik ki jongi haka reti ki dustur ki jongi bat kum ta ter te neng kong kamun ba haswa bangin priang ye gene garalbi letir lagi dalam kam suap pun klan kita gelat jingeda ya ga long beriuman beriu ni ya gejai penriu kejumi te sakawe pat nang ngadon benok mo ladangi biang lepa kita ki an ban yada ya gejai penriu jumi kan om ketare ya kata ka influx lani kan om keta na kata ka jingban rum kerthep jung gini gimende namar baleng ong gumta to pai kendiat cik history ha ka por us imparo hari Egypt ha ka por us imparo hari Egypt kumbang yeti bag history jung ka Bible hari Egypt kumba pra persen ki de ginong we ha ka to por ha ka por jung us imparo tang ar persen ki de gitrairi om de tangi kon Israel ha ka to por ki basharing brau ki pun ki par kan hunjai ben riuro tang ba ha ka to por ki nong Egypt ki start ki sian ki chalak ban penyai larabun makena kita ki menderu kila ban kontrol maki bagaji nong gede ki jungki pi hakapor jung Jesus Christ ha haga nong barum mano babun pa kata kapor haga nong barum ko ban ri peu unyo peu persen ki dei ki barjela ki bawa charing brau ha kanong barum hagi marum haga to kapor ire gajing don jong gitu ki nong we haga to kapor ki barjela haga to kapor hanong barum kan om ktai eru ya ka economic lene ya kayo kokot jong kanong barum namar balai ba kinang pan penjai te ha ka prathai sai ba manta to ngin yepe kum sport Riyadh Qatar mo par kum ta ter sport Singapore sport Dubai lar hi pe yang to kat kum ka report ka bengiyo hadu unriu peu nyo peu persen ki baterai bakta sport Singapore sport Dubai sport Riyadh ki de ki beriu ki ban ki be pat ki jela tang ba maki ki start bat kinang ban bedon kam ban te la kam
Tegi to ki bawan tre hang to kiyo betang kat ka bainong ka bagi de ban yo. Ha? Bat ke jing mi nang to baro kan lek pe ki trai ri trai mulu. Tega epat ka banjia ha ka ni ke jela jungi. To ki dia pe kan tangko minuksa. Ladang ipe cete cepok semen factories barang cepok isjek dia. Ladang ipe yang ilat yok kam yok jam. Kata ka jing yesoi ban ai hadu riu peu persen kita gi kam gi jam gi trai muluk. Kalong tang ka jing benda pokong. Ladang ipe kumalong mentah cete. Kalong ka bagi sang sot ban pe. Namar bi trai muluk jungi kidu nae kata ka jing yok kam yok jam. Pi namar gitu ki kam ki bakam he baro ladang ile usubat be yu mender. Bat ki briu jungi ki dei tang gitu kinong sar surok, kinong sar lenti, kinong rak borti, bat kum ta ter. Bat kam don kataka kejing yok nong ki briu jungi. Bat kumolong mentah. Ki bayo jing mentoy nang to. Kadei tang yi gitu ki wei arteli ki snong ki badon marjan bat gitu ki semen factories. Kampat long kata kejing mentoy tang ya baro go naya kreni keri kesi jantia. Tang ya go bagi is jantia ru kim kamar jing mentoy. Kiyo jing mentoy tang gitu ki wei art ki snong ki ba marjan hang to pi. Te lada wan le sekelenti rel kan long susu kejing ma bat kejing dunong yi keri bejai penriu jongi. Te de dengan gedau haswaban penkut ngangan ongkum ni. Ha? Lada kejing wan jong kata kelenti rel. Kawan ra ya sibun kijing yok nong bani kijing du nong lada kawan ra sibun kijing baha bani kijing seniu kada yang iban pediang badat lada kane kijing wan jong kelenti rel kawan ra sibun ba kijing du nong bani kijing yok nong lada kawan ra sibun kijing seniu bani kijing baha ya kata te kini ban berkat bun sim ha bat ngem de ban pediang te ne kaliang jonga ngadon berkentu ya ki perlok sing bahlang ya ke gormen hi barok we bat ikeri bagi jai benriu hiru bagi dei ban perkat shua ya gani bat badon kam baha galong ba ngin penbiang shua ya gilan jing da ya keri bagi jai benriu jungi bat hadin nang ta saban ra kata garalbi mano bom kwa ya garo ya kapar mo barok ki bakwa ya garo ya kapar ya su ya kesai tang ba ngim dei pat king ban pediang ba kata karoi kapar kan wan telep ini kuma telep ke umsa namar ba karoi kapar kadehi ban wan da kebom kata ya kata ga hok long try man try gejungi kum di try mudo